Kedar Basang Markhawang bahap akadang Riwar Southwest Kasir District matakasngi kakat artrik unaiwing ajar rusau kalau penong ya kedar bar ba Jepung hadin ba anut kesamla jaga senang kina syak syadat akin langut ki brio ki bla itu dorkmat bagi beri nak senang maurap bat mausan ki petip kerteng kum uris manual William syampang dan tongni bat Mystigalman tongni bat kat ba kisam lagi syok ki betep kerteng kem kemitu simli bat abstan man shalla kat kem gejia tu ketai anut kanat le tu bah shwa ba ke syak takti hai tigi breu kila ong bang ladon shwa ka jinya kaja ha pen ketai ke langot bat ki breu ki bede bat nang yak kali le tu rubah kepor begedang bandai syakata ka jinya kelumar kendet kasangesan ketai breu kam dakan ka syok bat kurai ketai ki anut aduk bakem tip breu syuk baik le turu badan bak bagate kepol gedan lang kenang yak kali ke berap le kim tip syu ke gaman jaya ki ke turu bagate ke jingja kala jaha ka janwiet ka patrik unai wieng arajan alfusau kum ta halo ke jingja ka snang maur kruang kala pen pau ya ka jing sngo bitar halo ka jing syasyo sadat sama je ka snang ta ka bakenno ru bagate ki brio ki jai ki waju pendik ka yak ka yang jong pai ba na ka por cha ka por ya ka leng ka snang akan dikasni ka syam ru ka rai ban ai ka jing ujor ijhar Skipulit ke Makarwat Police Station. Aduk mentan kini kan mana aduk menteri silang menteri bertunjuk di Nastar Emelin iba harangkat kini kikun kiki jongi batu sata leba jong kena kajeng dia kabelajar akan kajen di patarik dan nama baki oyang abang keren yang percangsi bangken katokat ni ngamda batan ban keren biang ijuk kisin kibala keren sampai kalau kajeng ai jengmut nak kapenta jong kini kibre kibala laju pendik nak kapor sekapor baik kikun kiki jongi ru malkum balaang kacnong maka kuai kajeng bahaju kikun kiki laki long kan thai senrang ha bakia kiyang tumkwa ban pen budnam sne wa kasnong kathau walang nilong kajaka ka ba kajaka ka ba long ka ba jinjar kajaka ka ba ngiem ha kajing duk jing kerduk ha kajing lanot ha kajing siparu kada nyem ko apli kun kiki jong kasnong kathau kan thai ba senrang kin mat ya kita bat ha bakia kiyang kinek kinong kene pikam sne kam pentre me ti wepat ti jebin reu na ti wepat ti parabreu ban long kajing thok bria ba jing thoda ka kasnong kathau ana ya kadong kathai ke halo jong kini kicing dia kumbala depong domenta bagai depuki dia kata dia thu kajing sisa ya ka balaja kato kamit tengah rukum kajing penbut bakajing ya kerjaan lang bakajing ya ai mensim yang hilang ibu barok nama ladang yu kristin kumne nama kumbala ong ef menteri domenta banaduk batai krisirok kini pendik bidaihi kibru nakane ki thong kidong kithan kane ka area hang ne ka bangidon kinong wan yu hang ne ki dei tang ki mok khurwang bati mau tang den Timong sanjruk mentah apa kadon ka kelisiati ka suruk syati ka lek ki hangki tekan ka session hangne ka dekat session jong ki atli ki sinong ba kinong wandi hangne ro kinong wandi jang wandi jingba manu ki ki jing di dehi kinong jerlang ba kinong maurap tengis ngoban om ba ka session hangne ha wala pung ka dekat session jongi ki lai sinong sal sinong om don da ki weipat nama ka majority ka dekat jongi ki ma kruang ba ki mau tang den nama kinong wandi sya ba kinong nyak kali ki ba ki driver nama rap na jerlang badon kadekan neru ki bana kasinang jongi hi ki balo ki driver kali kikir yang hi maki ki ajing mento yang hi bangi le nyiwan nam prakikam kiduk jongi ki sitom lane ki jing don kam jongi hakado bad mangiru bad maki kikir yang hi ngisu bakal ki mento yang hi nama ba maki ki won fit ngiyo ban le banwan hakapor ka babiang bad maki ro ngaso ban ong baki yo jing mento hi nangi nama haba kikir yang hi kem de baki kit ngi haban su hi kabai kali je maki ro nangi ki yo jing mentoy mangiru naki ngiyo jing mentoy teh kajing sisa hak bang yaim kumta ngetru kumta hak sisa la dadon kano kajing bakla kajing duna kajing bom ya biang ya bet oktin ubang yikren an hikam ki bangila ngidai bani sethu ke ngidai bani penbek ngidai bani kren dakatin ka pasai bani thu akibor ki ba hakiru temel an hakibor snong hakibor thau khanang ba kanong jia kane kajing kanum kanram kumne mang yaim hakata kaleti ko bang ngadai ban ong namar ba ngi yat nakane kajaka makiro kiwan hane nam tajongi tengah seban ong lada bakum kini ki jingjia ki yejia na kapor sekapor kalong kabu jing yang ngi kilong kemi kentai kanta mangi kasura ka badang jingai ngi haban yat na silong hadu hang ne ngi hab don teng yat marwai ngalele ngi thu ki ja om de masarang teng habadon ki kam ki ba nga haban me hi marwai na sinang banwan hadu hang ne wala pung kalban yo kali hang ne ngam don jing septing ngam don jing ngiu ngam don jing namar ba ngayat kaji susungan kamen sem mar empat don kino pendik
hari mental adon ki bakum kini ke jing pendik ki bala tak ya ki kun ki juga senang katau kalau adon ka jing sosial ting wajang ki thai khana ya ki senrang rong laban ong ada ki marway ada ki ladon ka jing sosial ting bandiat marway namar balai namar lada kin mi si mi ki bakum kini ki jing pendik namar yo lese kapor ka bang yang ngimtip kinwan thap yang ngi kumno kini yang ngim la bantip kata hanrei da ka ba ka senang katau kale ya kane ngasngo bangan ong ba hakul kaliang kalong ka ba bhasisa nama khnang ba kanom don kano ka jing pensir ka jing pendik kan ka jing penting yang ki kentai ki long kemi ki khana ki rang ba ro ha ki wan min mit men yong na nang ne nakajaka hadu ban po senong te lada mapi piarap lem ban pensapriang ya kana ka kubor ka jing le jong ikum ka senong katau kumbangi long kawai ka jing mut na bata ban pen bah pen miat ya ka inang salang ka senong katau lani ki nong senong bro ki ba po jong ka senong katau ani yo le se kalong kanuk sarut nam ta jong ki dong ki than ki jongi chane ki than nong kendong na me wat ki jakaro ki wipat ki jakar ki belong kendong kan long hi kanuk sale se lembara ka jing yarap lem ka jong pi hak ba mangi ngi khat ya pi bapnuan ban ya sakilang ya kan ka jing dia namal bangi ro ngim kwa ya ka jing pensne ya ki wipat wala ot mentang ya don ka jing kentho ya ki brik blak ta pi ki kun jong ka song ka thau ka jongi nai ka jing kentho ka jing om bangin tak mat yang ya ki ngin penduk ya ka kamai ka jing ki lan ngin penduk ya ka jing im mensim jong ki nai kalong nam ta ban ya tei namal maki ro le se da ka jing le jongi kumne kin yo i haki social media ka ba pi pensapen mi makin sayo ka jing perkhat bakan yo ka jing ka thmai makanom kalong sisia ka jing thau thmai ka jing kiru banang ne sak mat kin melin su ken banle ki de kampen trem kampen map dik na banle kino ki kampen pen senjol ka jing im jong ki we pat ki para jing thau ki ba kodol ki problem la thau ka bang ide banle ya ka ngide ha ka jing ya sothu ha ka jing tep ka jing ya kren suwa ka tin ka thlik ka jing ya wat lada dei ba kinom la su ba kren ka tin de tang hap ai hi da ka ti tang ba om dei ban ai ha ka baniak le tang ba pensitom kumbele pensitom ki kun jongi handrei lada dei ka lada long ka bala le teng balai ngin ya po du ta put handrei ngi dei ban ya kren su ka tin ban ya su ya san nang ba ngin long kita kumba oble ro thaw yang ngi bangin long kita ki ba kum ta de haji sisa ngi dei ban long kruk sana mar baro ki do kita jongi sana ngi ladong ngi dei ki bala lo kristan baro nang dei ki pum padong kristan jadi sala dang itip kata ka korbre kata buron idai ban perkhat kenya kata om dei bang sulit thurmu ni kono kodok kam hele ngile la ka ba perkhat suwa na de na kong bu chi chong ku te is nyu bu ki huri ra ne ki ya lon yo well marlok yong mana chong na po chong rap te ong wer nan du ong hai chi kir ong ki le ye te ki le ta ki kir kemot udah luar hene jen kemut acak lang pat ju denganan ngade ong bisa lebih ne ada kercikin indau ye denga poda kerno to relo acak tak nan yang lainnya tak hawa masan tilai cedan kemut sau well nong marap cuma tak am ngalainnya te tak satu wen lainnya deh diburat dengan enbok ini marlok bu lain arab terelakut yang dengar kumurang bak senong nadu menmet hadin bang leyo ia keneka dipetip na kikun jong ke senong bat kata dorbar ke balong menmet bat menta keneka dorbar meeting ke bang don hang ne hawalopung nadu bang rai ban ai ke ujor haki bor bakli hadu menta ke bro ngino penkut ia kenengi penek ia ke ke bangi ladap ban rai hadu juga forum tangi haban bu ikan ujor haki bor ki bakli bakin ya kemilam dan ta jong kaneka jingkwa jongi hatokum kaneka jingjia ka judon na mensua kane kakam kini kibriu kila don nadu mensua bat hadu menta ngidi keduk marmet na kaliang juga senang jongi jika kita kibreu kiba jusim kiban penkelumar kene kidai nakano kesnong kini kibriu kidai na kesnong maurap but hakane kijingjia idon du iwe na mausai